Kaseng hinyo trap Aceh National Movement HANM hakajing alam ba lam perang karbani hadian kajing ki jang kisan teli kiseng menta kasing itu kaba jai haba ajing kren ulong balada ka sarkar kanang sengap man ya ki jing dawa ki bubun kan sapoi ke pual ba kaseng leno kan kharoi bat ka sarkar India bat sarkar jela kan hab bani shimkhia kom kari bat ka jaj benreu ngi duai ya ki donut mau jong ka sarkar India Modi ji bat Amir Shah ji kum juro ya ki skor Meghalaya ba ki deben pen urlong no ya ki ne ki mat ki jura jong kari bat ka benreu pen urlong no ban rat tengkong ya ka bam sap bampong ha ne ka stat ke jongi pen urlong no ban dawa tukit CBI halor ke jing yap jong bache pen urlong no ban pen be ya put busam hapdeng ke Meghalaya bat Assam pen orang no ban thau ya kita ki polisi ban aikam ajam ya ki tari muluk ki balang stat bat kham tame ka sarkar India ka dai pen ulong no ya ka ILP hang negeri ka baik gojongi bat ka dai pen ulong no ya ka ten khasi sya ka kredit ka bapra ha ka riti sensar jong kari India lada kine ki sarkar kedang lek men thi ya kine ki mat ki jura jong ke jaj benreu ka HNM ka kenda basai bas en sakharoi ki sengleno lada ki sarkar India bat sarkar Meghalaya ki lek men thi ki pendukha men sim ki penterha men sim ya ki kon jong samla kari en sakharoi ki sengleno hak ne kari ke pada karoi kiseng leno kan kita om tang ya karoi kapar Henry kan kita ro ya ka songsuk songsang namar kata suawan poi hau tau pot kisan teli kiseng jong ke jaj benreu kitawa ya ka sorg India dei ban pen ulong no kham kloi ya kini ki mat ki jura jong ke jaj benreu ka ILP kedai kita ka atiar ka bakran kaban yada ya kapateng kaban sakha bat kim song klikti kim song sabjar na benta kane ka dauba dausan jong kajat benreu ngan ya tho ya pi lada ka sarkar India ka khainsteng kom kajat benreu ban yada ya ka pateng kaban sawan ya ka pateng kaban sakha ngihaban donkam ya ki an ke baklan lem kumta ngakan da basai ha ka wai kasi rajia cija kumne ka jaj benreu khasi bat karo kan sa jaklep nasra purthai na ka jing sha telep ha ki wai pat ki jaj benreu ha pat kumta kum ka jaj benreu ngi don ya ka responsibility ngi don ya ka jing kitkli bangi hab ban duai ban penkela go sarkar India ladapi Kenya ngi bangi don hapo jong ka mai India saubha penulong no ya kini ki mat jong ka jaj benreu kumba PI ya ka Arunachal Pradesh kumba PI ya ka Manipur kumba PI ya ka Mizoram Nagaland yangi ro aino Henry ladaja bakharoi ke senglano ngikan da basai kum ka jaj benreu baka sarkar India baka sarkar Meghalaya ki hapan sem ya ka tingket kli